President ba khlidu jongka Jaintia National Council ka banun kong ngasnga ban pumpawe ka jing snowsi ka bakraw hala kene ka jing sha thambor jong ki prado ki prasnam ki jongi na ki por sha ki por ha ki ne ki shipai BSF ba ka we na kata ka jing ja ka da shud de ja shan ha po East Jaintia Hill District ha ka shnang kulya ha ka ba ki BSF ki lawan rung ha du po shnang ha po yim briu ba ban kulur mana kato ka shnong ban show ekito ki trying ki trysem ha ka jing shishahi ka sarkar India ka bu ekine ki BSF ha kine ki international border na ka benta ban ai ka jing shnai ya kito ki nong shong shnong ha kito ki thain ndre ka ai ka bangi sakhi na ki por sa ki por ka long ba kine ki BSF ki long pun ban kita ki nong pun shong sir ya ki nong shong shnong ki badan ha po border kae ke beja po kuliang kalau kae bangim la ban pediang haba UBSF ulawan ring ulawan rung hadu haying brio bar ke jing kena ka jongki ban ong ba kine ki nong song ki la yarap ban penrung ya kine ki khar bangla sopo East Jaintia Hill District ta ke jing li kalong ba hado ki BSF kila perform well na am ya kata ka duty ki jongki kila duty tikna na am nama lada ka duty ka jongki ka long ka ba janai ka ba tikna kumno kini ki khar bangla kidang yo lat ban wan rung sopo Meghalaya ban lada ka don shisha kata ka jing rung jongki khar bangla sopo East Jaintia Hill District balai kini ki BSF kimlet kem leni kim ai complain sha ka infiltration check gate ka badon hapo rota chara penban kilet thau jing kurma penban ha ka to ka yin kasem ban ka ba kham penlo shushu yang ikum pesen ka long ba lada kajing ong jong BSF ba kila yo jing tip badan ki khar bangla barung sopo East Jaintia District lemba ka shnang kuliang kumno pat kito ki BSF ki bawan thau jing kurma ka to ko yin ki klengwan da ka uniform ka to ka penisha ba kito ki BSF ki bawan sa to ka yin kim don ha ka duty nomor uno BSF umla ban perform ya ka duty ka jong klem da pong ya ke uniform nish dang snow don bo ba kito ki BSF ki dang light na ka jing mensau hendre mana banti ba une ude BSF ba wan ra tiar ra tar 1000 rumah rasnong hathau da ki civil dress upai ba un tip ba une ude BSF ka ba penlengo susu yengi kalong ba lada kata ka jing keno jong ki BSF ba kadang ka jing khai be an ka ba shen khai na India sa Bangla ta balai kim kem hapo border balai ki haban wan tukla selu siying system susnong sathau jong kine ki kinong susnong jong ka district ko jongi khamtam jong ka kuliang pi kine ki long ki ba penlengo yang ki sen ngim ju sneu ba uni BSF uni kem ye ki khar bangla leni uni siat ye ki khar bangla leni uni shot permensaw ye ki khar bangla hanre ni ibn ban dang ha kine ki snem ki bala le ki ding cha siat jong we prasnam jong ye ki thain penursla ha BSF kajing syak pendik jong ki pradok ki prasnam jongi na kata ka check jong BSF pada na snapur na ki por sa ki por ban mentale uni BSF la sedang wan room shin briu ban thau jing kurmal kene ka long ka ba pensusi hadu kata yengi khamtam kum ka JMC ka badai ka way na kiseng halang ka ba mi na po East Jaintia Hill District pi ka message ka ba kalian ni pa sya ka government balada ka government kamla ban telakam ya kene ka jingle bahe jong kini ki BSF kapor kan sapoi bangi kum kaseng lene ni kum patba ngi haban himhi ya ka jing bakhli dalade yala de kumno bani kun persya ya ni BSF ubatmu ban ya thma pun ban yengi kitrai mulu ka jing room ka jing mi jong khar bangla ngitip na ki por kalong ka ba lan balai BSF unju kem kini khar bangla balai tang na kada la ban yo kem kini khar bangla balai torcor ya kini kijat bendri bijongi ya ki pradok prasnam bijongi ke sarkar Meghalaya ka de ban bakhli ya kene ban kade ban don ya kata ka political solution ban solve ya kene ke issue shwa ba ka ding kan kelang ha ka beri unyo tret nama lada kene ke jing sya thambor jang ki pradok ki prasnam jongi ya ki BSF ka biang sachisen bangi ngimban se banabhim banabshim ya ke jing kikli halade kumno ban yada yala ki prado ki prasnam to ke jinjia po kulian na kalian pajongi kesen nimsham shom klikti
Dan menin na kalian kejonga ngalayo banikran baru SP jong ka East Jangtehil District banyo jingtip hala kato ka jingjian. Te hajing ide kato ka jingjian na kalian USP ula ajing ula itu ini kumpuseng mana kalian ka Police Department habai de berkato ka jing syak takti jong kato ka kena ka badang rid karta kala dan ka jing register ka kes apa women police. But habai de berkato ka jing thau jing kurumar jong ki pulit apa kato ka jing kesem apa ka senang kuliah na kalian ka level yang USP ula ada tung ya ka inquiry ka ban shimti da u DSP jong ka crime jong ka East Jangtehil District tengi na kalian kaseng isu up committee ya ka kata ka inquiry ka jong ki pulit bakila inquiry ban ngikwa ban pek ru baka ki pulit kila ala kene ka jingja na mangi ila da jaya ori nuria khamtam kum ya ka pokso ka wena ka kes ka bahaya ba ka jing syak thombo jong ki khulung kena ka jing shongkha kena wat ya ke FIR 4 register ro ki pulit kila kem henry ka penlengo yang i kaseng telang babale ki pulit haduk mentakim 4 kem ya kini ki BSF ta ka kum jing on jong USP wong ba inquiry kadang ya shikman tangi ngai scam ba dan kene ka inquiry ngin pekai ka Police Department kan le ala kene ka issue ba ngikwa ru ngkin turu ya ki bahayi ngasem jong kato ka yin ka balamat ya kato ka jingjian bakim de ban ngop haka tim jali jung jong kini ki BSF ban withdraw ka case re ai ka case kan ya shikman kenang bakini ki BSF kin yo ya kata ka jing pensitom ko jong ki na marwala ka Police Department ka fail ka State Department ka fail handring dang don ka jing shenya ka judicial inquiry le ne ka court tangi ngai scam bangin sayo ka jing bishar ka bahak ba sa kaweru ngikwa ya ka state government bahkan ban pressure ya ki state police makin la ya ka badan kam ban ngikwa ro baga an kan trekam lo de pulit na BSF Indian Army le do pun kenya ka an ngikwa baga an kan long selensar ya baro ba da ka an ye kam long selensar ya ka baro kam long selensar ya baro da ka an kan no siniam da ka an ka kem tang ini urit uria da kene ka jingjia bat kene ka jingjia kan sa point report bangi kum kaseng lane kum pai ba jang na snam jang ka East Jangtehil District ngimla sya bat ngin sa shim ya ki senjam ki bala ban kata ya ka chong su thosai na po ka district ka jang ile ne po ka jelai pro ko wei nama randu nungkong ki singi ngila shim ka jing kula ngi shim ka jing bam smai ban yada ya gari bat ka jat ben riu ka jang ban yada ya pai ba jang Henry Nagipor, Shakipor, ngidang pressure ya government, ngidang pressure ya ka Police Department, bahkan perform ya ki kamram ki jongki, balada ki mula bala ka kerwa ka besar cakap sarkar kalong ba ni na kailangan kasang ni banse ban shim na kino ki senjam ki bala ang kata ya ka chongsuk chongsai na po ka district ka jongki kam tam jong ka jela ba ka wei